ban ai chính slur xiao xiao hang ta bangang pasiao Kacing puli nakasithi baningkong jong Paulus bakhu jagi Kristan ha Korint kalenong ka baningkong kadukhat ka bakhat nyew hadu arpusan ukre sumsyampa ay nga ban baptis henry ban yalab ika gospel om da kajing penaktin yo bagading penau kris kadu ay ya kabor jongka namar ka khobor jong kading pena kalong kajing bit tasam hakitu kiban jot henry hangi ya kibala pelai em kalong kabor ublay na bala tho ngan pendu ya kajing start kibastan madia kajing shalak kiriu shalak ngan pen pulam henry ubriu bastan ha e ustad tho ha e ustad nia jong kane kajung hato ublay shem la pelong bi ya kajing start jong kane ka perthai na ba ha kajing start jong ublay na mar ka perthai kam shem ithu ya ublay da kajing stan kalalong kaba ibet ha ublay ban pelai em kito ki banget da kajing bi jong kata kabangi alam namar ki ju ki dawai ka kampla bat ki Greek pat ki wat ya kajing stan henry ngite ngi yalap ya kris balasa nar pna kabalong kajing jenthot ha ki ju bat kajing bi ha ki gentle henry kito ya ki balakhot bat ju bat Greek ukres ulong kabor ublay bat kajing start ublay naba kajing bi jong ublay ka kham start bani ki briu bat kajing telot jong ublay ka kham khlaing bo ban ya ki briu kaktien jong utrai kajing pulien ka gospel bakhut katkum Matthews kalenong kaba arpusan kadekot kabaningkong hadu bakhat lai Jisu lai tho ekani ka parshi ki senran chung u ya ke hima beneng en penserim mat ki shipau ngot ki thai suti ke bla shem ya lak sharak mat ki bla lek shaw nong lek kurim san ngot na ki kilalong ki babiet bat ki wei pat san ngot ki bastan namar haba ki babiet ki la shem ya lak sharak ki klam shem pniang bat ki hendrai ki bastat ki lara pniang ha ki ching diang lem bat lak sharak ti habau nong lek kurim la shem ban wan poro kila syok samthia bat kila yo thia dash teng senyala don kajing perta akmi unong lek kurim ali leitan ya u te baro kito ki thei suti kila kithia pergi pen kre ya lak syarak ki babiet kila ong haki bastat ya ayum penyang lem se khendian namar ki syarak jungi kila lem henry ki bastat kila jubab le se yo om dap ye phi bat yangi kilet cheginong di batu thiet nak bentai haladi kumta kat bagi dang lei thiet unong lei kurim mulapoi bat gitu ki bala kre kila lei ronglang bat u sya ka jing khawai ki ti kurim bat lakhang he ka jing khang hadien lawan poi sekiwei pat ki thei suti ki ong ko trai to plilam yangi henry ula jubab shisang ong api ngam itu epi to syarai namar kata naba phim tep ya kasngi lemne kapor ka gospel jong trai